Ka jella Meghalaya hadu ka shpau bujemen step jong ka nyau tare unailar ka don khat laingut ki bayot mayo COVID-19 bat nrungut ki balakot no. Ka di HSMI kala pentip ban kini ki khat laingut ki bayot mai prangut ki dei na East Castle seswek hakawasan ngut ki dei ki armed forces laingut ki reupat ba Iway reupat ba na West Khas Hills, iway reupat ba na West Garo Hills, arngot ki armed forces na Riboy District, but iway reupat ba na East Giant Hills swing. Nagini kin reu ngut ki pokot no mentakas ni reu ngut ki dei na East Khas Hills swing hakaba khat arngot ki dei ki reupat ba san phuway ngut ki sipai BSF arngot ki reupat ba na West Garo Hills, but iway reupat ba na West Giant Hills swing. Da ka jingyot mai kini ki khat laingut bat ka jingkot jong kini kin reu ngut ka jella Meghalaya hadu bapinmi yakni khubor kadon 6000 lightly ki positive case sanspa phrap nyotli ki active case sauspa khatwai tli ki recovered case bat sangut ki balaklat no na kini ki sanspa phrap nyotli ki active case ka East Khas Hills kadon sauspa saupulai tli ki active case ha ka bag sipai BSF kidon shispa saupulai tli ki reupat ba kidon aspa life sautli ki armed forces kidon reutli ka West Khas Hills kadon reutli ki active case ka Riboy District kadon nyopo artli ka West Giant Hills khat reutli ka East Giant Hills khat pratli ka West Garo Hills arpu pratli but ka South West Garo Hills but ka South Garo Hills kidon mar artli ki active case.